Yagni benta jongga kubor la wanra speed daga fatafat online shopping store. Kesorkar jelah ke review meeting kebla long hanya kesengi ke arp South Tarik unai tung haja arpo kebla rai ru ban penai ki katu kat nitali ki shnong haga jelah megalaya kum ki containment zone kini ki dong kin thup ya ka mau ba jalupara apo mau prem kathai nongra maulai umshing nongrim hills lachumia laimkra ha ki thai nazaret maulai umjayor bar golfling kli shnong Katu kanitli ki locality Hapok ka Shillong agglomeration ngin sa dikla kum ka containment zone ngin dikla menta kamit kum ka containment zone kawe ni kita kadeke snong mauba ka bahap sa tayo mau prem mauba ibara pothor jalu para open mau prem nangta ka nongra area ka maulai umsing ke nongrim hills lashmia light umkra nazaret Badru Kamaulai Jayur. Nalor jom kane head minister mentai dang ai ka golfling klitch nong ru kan hap hakane kalis ya kabangin sa dikla kum ka containment zone. Tenre ni ai boru nakalian ke sorkar haka health department balada idon kam susu ya ki weipat ki jaka ki weipat ki locality ki sno lani ki sok locality lada kidang idon kam susu ban declare kum ka containment zone na menta ka janit nila IT ha ka jingsta jong ka health department bat ka district administration baro ka way